ngi kinong yalam jong ka FKHP langpi area unit ngi sngau kendet ban UI ban akaliam jong ki he sarkar jong ka sarkar Assam na katanat forest bat kiwi department jong ka sarkar Assam baki lawan ban penlong ya kejing yalang ha kan ke sinong langpi ha kaban nakaliang jongi nginom lak bantip ki e kijing mut bat ki e kijing temu ha baki ki penlong ya kejing yalang namar ngim semi ladru ban lej sengap ya kata kejing yalang jongki namar kimsya yang ya ka bangin lej ban sengap ya kata kejing yalang tenrei kum kaseng yu iba kaneka jingwan lum jingalang jong kihe jong ka sarkar Assam kabu jing seir yangi kum ka dong kathan kibarok kawai namar kumba ka pau nadu kisnam ke balai no badhadu mentaru bak sarkar Assam kajudon be kajing temu naga petaban kini iki jaka ki puta bante iki non kam jong ka sarkar Assam klem dak hen ya ka hoklong tra jongi halor ki jaka ki puta ta gede ka wangi kum inong ilam jong ka seng ui bat ngi subas new bakane ka jingle ka debet ka jing temu jong ka sarkar Assam ban kini put haki jaka ki puta ki jongi kum kaseng ngibu ke jing dawa hakmat jong ka sarkar Meghalaya badon buram jongi haki jing yalam jong yu chief minister badon buram Konrad Sangma bodai ban sim khia ya kajing jongi ki pajba nong susnong kade ka thain borda baro si katangi suthu nglai kandu sibun kijing ti ka sarkar ko de ban sim khia gidawan mar kata sarkar kan sim khia pen baino iput usam bat ban pen khan susuru iki bor pulis hagne ka thain tumba galong menta jingdon jong ka pulis outpost halangpe yu i kadang telor sibun tingi dawa sarkar kan pen khan ya ka tanat pulit mat penbun susu iki pulit hagne ka dong ka thain ka jongi na kaleng jongi kaseng nom sung thai ngai trai ban nginom aili ban nginom sya sarkar Assam kan don bor kan thombor ya ipaj nong susnong jong ka thain jongi kublai sibon